Kene ka deka sinjam ka bakrau ba na kaleng ka United States ka peni ba ka Washington kelas ngothu ya ka jing ka India na mar kene ka thma po Middle East na ka daw balai sa sngap ya kene ka video hadu banakut lada pikwa ban tip khambania wat kaleru ban share like ban subscribe ya kene ka channel kato kene ki phang ki ba khambania halor kene ka live post ngi ka ri United States kala map karpang ya ka ri India live post ngi balai ka US kale ya kene ka stabilizing the market na mar ka jingkhang ya ka Strait of Hormuz bat ka jingther kuli bat herbom hagov ka rukom penpoi umpniang na Middle East kala duna ba kene ka penlong ya ka dor umpniang kum kata ka global oil price ban kiew kyrshan bun ki jhat ki umpniang na Rusia ki labit lan stranded haduriau na mar ki sanctions ki ain khang khai ba ka US kala penjari menswa da ka basya ya ka India ban thit ya kine ka US ka kwa bakador umpniang kan hiar biang hak perthei ka jing myntoi ya ke India ka energy security menta ba ka umpniang na Iran bat Iraq kala long ka bajuat ban yo ka India kala la ban thitno ya ki cargo na Rusia khnang banum duna ka umpniang hapo kari ka economy relief kine ki umpniang Rusia ki khamtador kane kan yarap ya ka sarkar India banum penkiu ya ka dor petrol bat diesel haki yo hapo kari wala kathma kadang jur ha Middle East kine ki jhat ki umpniang ki lasa haduriau laslam na marketing yo syakem na syapen stom ha ka US menta bala yo ya kene ka wewes kine ki jhat ki lala ban one point sya ka kanton sport ka India kumha Jamanagar Nevadinar khublei shibun ya pi baro ki bapet ya kene ka video ngin sia kendupat next video